30 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi baroh ngi dap da ka jingkmen, ka jingïeit U Trai. Bad ka jingpuson ïa ka dohnud ba khuid tam jong U Jisu Khrist ka dang pynkmen ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Ai ka jingai baroh kaba phi dang ïoh pdiang lyngba kane ka jingpuson ka nang treikam ha ka jingim jong phi. Ai ka nang pynthymmai ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka balang baroh kawei. Ai ngi nang sngew sarong ban ong ngi don U Jisu hajan jong ngi man ka por. Ngi kit ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka dohnud ka jong ngi. Kane ka dei ban long ka jingangnud jong ngi ban kit ïa U Jisu. Shisien ba ngi kit ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, ngi long ba kmen, ba suk mynsiem, ba laitluid na bun ki jingeh. Ha kane ka sngi nga kwah ban ïalam ïa phi sha kawei pat ka phang. Ka dohnud jong U Jisu Khrist ka long ka jingshai. Ka dohnud jong U Jisu Khrist ka long ka jingshai. Namar ha kine ki por ngi dang pyrshang ban sngewthuh ïa ka jinglong jong ka dohnud jong U Jisu Khrist. Bad ban pynshai shuh shuh ïa kane ka phang, nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka gospel jong u Ïoannis kaba phra ka dar. Phra ka dar. U Jisu u la kren biang ha ki, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jar uba bud ïa nga un ym ïaid dum, un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. U Jisu u kren thikna ha ngi ba u long ka jingshai. Bad lada ngi bud ïa kane ka jingshai kaba wan na ka dohnud jong U Jisu, ngin ym ïaid bakla. Ngin ym ïaid ha ka jingdum. Mano ba ong? Ba dei U Jisu. Un ym ïalam shuh ïa ngi sha ka jingdum. Ym don ha u ïa ka bor jong ka jingdum. U don ha u tang ka bor jong ka jingshai. Bad hangne ha ka gospel, lada phi pule bniah, phi lah ban ïohi ka jingshai bad ka jingim ka ïaid ryngkat ryngkat. Ka jingthmu jong ka jingshai kaba wan na U Jisu ka long ban pynim ïa ngi. Ngi tip ïa ka pyrthei baroh kawei ka im da ka bor jong ka jingshai. Ngi ïoh bam ka dih namar ngi don ka jingshai jong ka sngi. Lada ym don jingshai, ym don jingim shuh. Shu mutdur. Lada ka sngi ka sangeh ban tyngshaiñ ha ka pyrthei, hapoh ar sngi lai sngi kan jia aïu ha ngi? Kan ym don jingim shuh. Haba ym don jingshai ha ka pyrthei, ym lah ban don jingim. Bad mynta na ka bynta jong ngi ki khun bangeit, ka jingshai kaba lah ban ai jingim ka long ka jingshai ba wan na U Blei. Na kata ka daw ha ka shithi jong u Ïoannis banyngkong, banyngkong 5, ka ktien U Blei ka ong, U Blei u long ka jingshai. Bad ym don jingdum shuh ha ka jingshai. Haba pynmeh ïa ka jingshai, ka jingdum ym don jaka khyndiat ruh. Katba nang hap ïa ka kjat jong ka jingshai, kjat jong ka sngi ha ka pyrthei, ka jingdum ka phet khrad na khmat ka pyrthei, na khmat jong ngi. Katba ka dohnud jong U Jisu kaba dap da ka jingshai ka don hapoh jong ngi, ka don sawdong jong ngi, kan ym lah ban don kano kano ka bor pyrshah ïa kane ka jingshai kaba mut jingdum. Kaei ka jingdum? Ka jingdum ka long ka bor jong ka pyrthei ba synshar ïa ngi. Ka jingdum ka long ka bor jong u bymman. Jingdum ka ïalam bad ka tok ïa ngi. Jingdum ka lah ban ktah ïa ka pyrkhat ka pyrdan jong ngi. Ka jingdum ka lah ban kam matlah ïa ngi. na ka ban ïohi ïa ka jingshai. Ka jingdum ka lah ban hikai bakla ïa ngi. Jingdum hangne ko hynmen ko para, kano kano ka jinghikai jong kane ka saiñ pyrthei kaba hikai pyrshah ïa ka jingshai. Lada ka jinghikai jong ki riew pyrkhat jong ka pyrthei ka long kaba pynjngai ïa ngi na kane ka jingshai jong U Khrist, ngi lah ban ong ka long ka jinghikai ba dum. Ka jinghikai ba dum jong ka pyrthei ka pynsniew ïa bun ngut ki khun samla jong kane ka juk. Ka jinghikai ba dum jong kane ka pyrthei ka pynjot ïa bun ki rangbah. Ka jinghikai ba dum jong ka pyrthei ka tok ïa ngi da kaba ong ym don pop, ym don jingsniew ei ei. U Blei u la thaw ïa ngi ban im pahuh pahai da ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Kum ki Charvaka ngi ong, Charvaka. Ki la hikai ïa ka pyrthei ba phi lah ban pynsngewbha ïa lade. To long ba kloi ban pynsngewbha ïa lade. Namar hadien ka jingim ym don sha kawei pat ka jingim. Ka jingim jong ki briew kan kut ha ka jingïap. Ha kane ka juk ba mynta don bun ki briew ki hikai kumne. Hadien ka jingïap ym don jingim shuh. To balei phi husiar bha, balei phi sumar ïa lade, balei phi kiar na ka pop, ym donkam shuh. Im pahuh pahai, pynsngewbha ïa lade, leh katba mon. Kane ka long ka jinghikai pyrshah ïa ka jingshai jong U Khrist. Kane ka long pyrshah ïa ka dohnud ba dap da ka jingshai jong U Khrist. Kane ka long ka jingïaleh jong katto katno ngut ne katto katno tylli ki philosophy ba ong ym donkam ban pynbha ïa ka jingim, ym donkam ban kohnguh ïa U Blei, ym donkam ban shahshkor ïa ka balang. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba bun ki briew ki pyrshang ban pynjot ïa ka Balang Katholik, ïa ka jingshisha jong ka Balang Katholik, wat haduh mynta ruh ka dang jia. Haba don jingduna hangno hangno, ka media ruh ka shim pura ïa kata ka jingjia, nangta ki pyrshang ban pynphriang. Kaei kaba ki pyrshang ban leh? Ki pyrshang ban leh ban pynlip ïa ka jingshai. Ki pyrshang ban pynlip ïa ka jingshai ba don ha ka dohnud ka mynsiem kaba ngi la ïoh pdiang na U Jisu. Haba ki briew ba pale mynsiem ba lui lui ki ïohsngew kum kine ka jinghikai bakla jong ka jingdum, ki shu ngeit bieit, ki pyrkhat pleng. Wat hapoh ka balang ruh ka long kumne. Wat ïa ki lyngdoh ruh ki long kumne. Wat ïa ki bishop ruh ki long kumne. Wat ki riewniam ruh ki long kumne. Te ïano ngin shaniah? Te kito kiba pynphriang ïa ka jinghikai jong ka badum ki la jop lada ngi kohnguh ïa kum kita ki jinghikai. Hynrei haba wan kum kine ka jingjia ka jinghikai jong ka badum, ngi hap ban nang wad ïa ka jingshai. Ngi hap ban phai sha U Jisu, u long u tyllong, ka tyllong jong ka jingshai baroh na ka bynta jong ngi. Dei na U Jisu ngin ïoh jingshai. Dei na U Jisu ngin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Dei na U Jisu ngin ïoh ïa ka jingpynshai pura. Hooid, ha kane ka juk kaba mynta don bun ki khun samla ki khuslai namar ki khlaiñ bha ban wad ïa ka internet. Namar ki long ba stad. Ha ka jingwad jong phi bunsien phi poi sha ka jinghikai bakla jong kane ka pyrthei. Kane ka long pyrshah ïa ka jingshai jong U Khrist. Phi hap ban nang sngewthuh ïa kino kino ki jinghikai, ïa kino kino ki jingjia, ïa kino kino ki film, ïa kino kino ki tyllong jong ka media da kane ka torchlight nga ong. U Jisu, ka dohnud jong U Jisu Khrist ka long ka torchlight. Phi dei ban don kane ka torchlight bad phi ban pynmeh, ban peit hato kane ka long ka jingshisha. Lada phi rah barabor ïa kane ka torchlight, ka dohnud jong U Jisu ba dap da ka jingshai ka long ka torchlight na ka bynta jong ngi ban pynïapher ïa ka jingbha na ka jingsniew. Ban pynïapher ïa ka jinghikai bakla na ka jinghikai kaba dei. Ban pynïapher ïa ki briew kiba sniew na ki briew kiba bha. Te khlem kane ka jingshai ngim lah ban pynseisoh. Na kata ka daw ynda la kha ïa U Jisu ha ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa 9:2 ka hikai kumno? Ha ki briew kiba la im ha ka jingdum, ki la ïohi ïa ka jingshai. Ki briew kiba im ha ka jingdum, ki la sdang ban ïohi ïa ka jingshai. Kane ka long ka jinglong jong ka dohnud jong U Jisu Khrist. Ma nga bad ma phi, ngi la im ha ka jingdum. Hynrei ïa ka jingshai jong U Jisu, ïa ka bor jong U Jisu Khrist, ka la weng noh jingdum baroh. Pop ka sang ym don jaka shuh ha ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ka Balang Katholik ka ïeng skhem naduh ka por U Jisu la seng ïa ka haduh mynta. Namar ngi don ka tyllong, ngi don ka bor ban weng lut ïa ka jingdum na ka jingim jong ngi. Mynta khamtam lei lei ha kane ka por, phi sngewthuh ïa kane. Haduh katno phi thrang ban weng noh ïa ka jingdum na ka jingim jong phi. Hynrei phim don lad shuh, namar phim ïoh lad ban tur sha ka synduk pla pop. Don bok kito kiba la ïoh lad ban tur sha ka synduk pla pop ban weng noh ïa ka jingdum na phi. U Jisu u long ka jingshai. Na kata ka daw, ïa ki doktor ki pawnam, ïa ki psychologist ki pawnam, wat haba kim ngeit ruh ha ka Balang Katholik, ki ong ka Balang Katholik ka ïeng skhem namar ka don ka tyllong ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka mynsiem jong ki. Don ruh ki psychologist kum Carl Jung, u la sneng ïa kiba pang, ba khamtam eh kaba ktah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ki leit plie ïa ki pop sha ki lyngdoh, pynsakoi, pynsakoi. Jingpla pop ka long ka jingpynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ka sakramen baroh ka long ka tyllong jong ka jingpynshai ïa ngi. Ka sakramen baroh ka long ka tyllong jong ka jingshai na ka bynta jong ngi. Ai U Jisu u dap da ka jingïeit, u dap da ka jingshai, u nang pynshai shuh shuh ïa ngi. Ka dohnud ba khuid tam jong U Jisu Khrist ba dap da ka jingshai, weng lut ïa ka jingdum na ngi. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, namar me la ai ha ngi ïa ka dohnud ba dap da ka jingshai. Me long ka jingshai ba la wan khia na bneng. Pynshai ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi. Weng lut noh ïa baroh ki tyllong jong ka jingdum, ki daw jong ka jingdum na ka jingim ka jong ngi. Ïarap ïa ngi ban rah ïa me kum ka torch light kat shaba ngi leit, khnang ba ngin dup sngewthuh kaei kaba bha, kaei kaba sniew. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.